ubak sostana sotun Menteri Ketenaga RD ubak deru MLA ke Jirang Constituency mentah kasni ke arpun rutrik nailur alai berpelipat baik ke Water Harvesting Structure kom Ecotourism Park kebalate ya kesenong umlangkrat New Taskuri District ke jingla bantai ketika Water Harvesting Structure kom Ecotourism Park ke deling ba ke jingsim kaya jong ki upsar Ketenaga Soil and Water Conservation Division nongpo pan penkladori ketika pung hakar kom ke tenat ya ketika Water Harvesting Structure kom Ecotourism Park la tei ha ke jinglot kumba shiklur ling ba ka jingpe tingkada ka NABARD da ka jing angnut ba kan long ka jingker khu ber ka jimun toy ki pai ba ka te snong khamtam ban kan teu ya ka yok ka kot jing ki pai ba nong snong ka te snong ha ka te ka sin lor ba sostana sotun Menteri Ketenaga RD badiru MLA ka Jirang Constituency asa khiru da ka jindon lang uzat di Shira Director Ketenaga Soil and Water Conservation usi awas TSDO Peterkhama Civil Subdivision uba idwen singkli nang ba snong lembat ki officer ber ki pai ba nong snong ha ka te ka sin ka liang Ketenaga Soil and Water Conservation kalau yoro pun pelai iki hajar teli ke sembai dok khasya ketika pung penpau ke jing sungu ya pi nak ke benta ke jing yo lat ke jonga hangi ban yo ban shekin yak nam ta ke project ke ikot ya ka Rural Infrastructure Development Fund jong ka NABARD loan ke project ke de ka umlingkrat RIDF 29 ho ni laju pentre ya ki RIDF project ski jongi na duk ki snam arhajar lai di keni kalong ka project ka ba kebala day ka RIDF 29 ko mangila sumpu ma ha uni usnam arhajar apulai ngila yo ban pha ka proposal ka jongi kani ka ulong na ka daw ka jing iyo ipaw ka jong I den Divisional Soil and Water Conservation Officer I jongi Ishri LPD Arengsa ti ilakwa hi ban yo kum ka kenja ecotourism mo kanang ban yo ban kring nam ta ki public ho kini ka jirang hang ni kini ka jaka hang ni hanu tasku kalong ka way na ki jaka ka badon dupa kani ka water pondage mo kibangi ong tika don scope habangin develop ikani ka jaka kum ka ecotourism spot tika de ka vision ka jong isa ru nadu ningkong ba ikwa hi ba kawai ni kini ki RID of projects ki jongi bangin la ban pendrung ka kum ka ecotourism ti limba ka jong ipaw ka jong I ngila yo ban ya kren bat irang ba snong ha ka tu ka por ti ila penyo ingi kani ka jaka ka balong ru ka jaka jong ka snong tingila sedang ban le iki survey haus nam arhajar apo lai but kumjuru ngila submit ya ka proposal ka jongi how to usnam arhajar apo lai hi but ngila yo eka sanction how ju usnam tika first installment ngi yo how financial year apply apo saw but eka second installment ngi yo how usnam arhajar apo saw apo san te ber ka total project cost ka jongka ka long shikrur ti hapo jong kani ka project ni don bun ki components kawai naka kalong ya kani ka water harvesting structure ka bangi I hang ni ti kani ka don pondage area kumba shi 1 hectare ka pondage area ti but hapo jong kani ka component ru ni don hum kiwe kum ya ki stone pitching ki bangi lale all around ni kani ka WHS nanta de ni don ni kani ka boating house tingi don ru but ya ki infrastructure kabadi percent ya ka total project cost kabang ila shna kini ki bench terraces kini ki bench gallery but kum juru ikte ki swing mo nila pendung lang hakani ka project ti kawai hi kalat kalong ba ko kan kamya rap hi ya kinong snong hakani ka snong ban yo ban pen kam kiyo ka yo ka ka jongki na marling ba kani ka project katahi ka ka jong ipaw ka bchngai ka jong isa kan but ling ba I range officer I jongi jong ka jirang jong ka Peterkhama range soil and water conservation ilala ban pentre ya kani ka kam mo ban pen urlong ya kani ka kam ha ka jing shisha ni ho ni la yo ru ya ka jing kershan nadu I director I jongi is ZB Shirasa but kam tam ki director ru kibla let no ru kibla don ringkat bat ni nadu ka beningkong hadu kani ka por ilala ban yo ban push ya ki project mo sha ka government ban yo ya ka sanction ha ka por ka babiang the strong foundation of me being the first time as the minister to the government of Meghalaya. And thank you so much for giving me this privilege and the honor for the soil department. Nangkaru ya kashnong hibrokaway, but nangkaru ban nang iya kajintray stom, kajintray minot, kajongki officers. Ngitip bagi officers baru haman di department itray stom kisimkia, badai na katagadaw bagi ka project kabangi mental kaba layo bangin
Police isundan mentakasni kadai ke projek kaba kini ki officers baru juga soil department election care ka Rihoi district ka jila ke jungi kadai ke jila kabala kerpu kerpang domblai hagi por ke paminswa laban ong ba ka konsensi ke jungi kinumdon kum ki taki projects lene ki ba labanong ki ba laban attract lene ban bring ya ki weipat ya ke jingpen itanat enrai nilai I menta bah ka consensi ke jungiro idon shibun ki potentials lene kita ki benta ki ba ilabanong ki ba ladaba nikon bot ya kali ke area lane ya ka take ke area kilo ki di thong di dai di thai kala banong ka jingi tanat ba kala ban kring ya ki inong wan juo kai kumba kalong ha kali ke jaka ka ba na kali ka soil department kala da bon mara ai kali ke project ha ka ba kan salong away na kijaka iban ring ya ki no wan jong kai na keleng itong ithai iba lada ma phi kung ka shlong kaba ke department ka shania ma phi kum ki groups lani ki society lani la along na ta dobar hi bro away lada phi shim le ke jiket kli ringkat pakai department na kadang kumno bantin sumare kini kaca I director lada convention banong ba I kwa ba kini kithan kini area ne baro kumba PE kini ke surroundings ba pindai ban pom pathar ye ki deng isi lani ban penselan ne kini ke cloud lada ni penselan no e kini ke cloud kene ke jing itna jom kene ke jaka kan sadu ide ban pensa penne ye ki cloud betap kenang ba ko lane kita ki source of water kenang bun but kanika lead project ke jumpi kanlong kabayai sa kabayai ne